Kublai pi baro na kaliang ka Doodarshan Kendra Shillong ngi pedang sngubhai pi shakani ka thup khubor menta ka janmit hashwa bangine phai shaki khubor ki babnya ngene pechwai ki mat bakong san palat sauklur arpholak nrupulai ngut ladep ai dawai tika covid khatndai hakaleng kari hadu menta Rai ka kenhun ki menteri ka sarkar Meghalaya ban kan tiu ya ka jingpen kop bor ya ka mang tingka naga benta ki technical officer ban ai jing menjor ya ka Meghalaya forest rules ar hajar ar kuwait Penti kena menteri rangba ka jela ban shimkhia halor ka jingpen lip boarding bana ka Porsche ka por ha ka jela Bat penlong ke CBI ya ke jing penra haki office jong ki shnat rekam ke sarkar pedeng bat company haki arpu santli ki jela bat union territories kan thop ya kanong ba Shillong Katenat ka kot ka khia jong ka sarkar pedeng hne ka sngi kala pen bena baladep ai dawai tika covid khat khandai hadu arpu nyolak arpulai hajar Sanspa hanya pesan ngut hapo ki arpu saw kenta baladep. Bat kabala penkiu ya kajing don jong baro ki balasha aitika covid khat khandai sha ka sauklur arpholak nrupulai hajar ngut hadu menta. Ha ka jo kapor kajing don jong ki balakot kalakiu sha ka khandai pun riu point iwei ar na kashispa hadin baladon arpulai hajar nruspa sanpulai ki balakot hapo ki arpu saw kenta. Katenat ka kampo iyeng ka sarkar pedeng kala kentu ya baro ki jela bat ki